Paralok shisien biang. Ïakynduh biang mynta. Nga kwah ban ïathuh ïa phi mynnin ba don kata kawei ka video ba kham, ba post ma nga mynnin ka la kham hit hi khyndiat. Namar ka base ka politics. Imat ba bun na pdeng jong ngi kiba hit ka politics. Kham ïaid shait shait ma. Bad bun ruh kiba sngewthuh ïa kata ka video. Kaba nga bishar ïa lade shuwa ban leh ïa ki kam lajong bad ki kam politics. Te bun kibym sngewthuh ïa kata. Nga sa pynshai ïa phi kata da phim sngewthuh. Bad bun ruh kiba comments, kiba tim sih, bad bun ruh kiba ïaroh, bad bun ruh kiba kren kumne kumtai. Ka te ngam sngew ei kata. Namar mynta nga kwah na ka suggestion jong phi ki nong comments, namar ba ngi don kiba tim sih, te nga kwah na kito ki briew kiba comments ha kato ka video kin ai suggestion kumno ngan improve ïa ki content jong nga. Namar ba phi ruh phin ïoh ïa ki video ban peit katkum ki jingkwah jong phi. Te kata dei suggestion jong nga ïa phi. Te nga kwah pdiang na ka liang jong phi kumno phin ai kata suggestion. Khnang ba para ma ngi ngin ym don kita ki jinghuri hura, ma ki jingïa-nud, jingïabishni. Namar bun na pdeng jong ngi bun ngi nang tang ban judge ki kam jong kiwei. Te lada phi sdang ïa ki kino kino ki content jong phi ruh, wat sngap ïa kita kiba kren sniew, kiba kren kumne kumtai ïa phi. Te dei na kata ka daw phim dei ban give up na bynta kita.